U MP ka BJP na Kerala, u Suresh Gopi, u kwah ban ïehnoh ïa ka kam myntri tang da ki kynta hadien ba la dep bam smai ha kane ka sorkar NDA kaba ïalam u Narendra Modi kum u myntri rangbah. U Suresh Gopi u la shah jied na Thrissur constituency bad u la bam smai kum u myntri khynnah ka sorkar ha ka sngi U Blei. Hadien katto katne kynta ba la dep bam smai, u Suresh Gopi u la ong ba u kwah ban pyllait noh ïa kane ka kam myntri khnang ba un trei tang kum u MP ïa ki paidbah ka Thrissur. U Suresh Gopi u dei u tyngshop bad u la dep ïasoi ruh ban ïashim bynta ha ki phlim. Ka jingthmu jong nga ka long ban trei kum u MP, ngam pan ei ei, nga la ong ba ngam donkam ïa ka kam myntri. Nga ngeit ba ngan shah pyllait noh na kane ka kam shen, kam don jingeh ïa ki paidbah ka Thrissur, ki tip ba kum u MP ngan trei bha ïa ki. Nga hap ban ïashim bynta ha ki phlim, la ka long ha kano kano ka dur ruh, la ong u Suresh Gopi haba kren ha ki lad pathai khubor hadien ba la bam smai ha New Delhi.